Kajingai bat kajingai ba kajong Blei u Jisu Christ shapi hagani ka step. Naga benta jingpuson naga ktien kajong Blei. Kinya puli naga kitab Exodus kol nang ka katsan. Kerkhat ka ba arpulai. Hadu ka ba arpusan. Kentien ka baong. Demen ba kila ya poi shamara. Kimla bandi ya ki jong mara. Naba kila kthang. Namar kata la khot kthang ka mara ya ka. Utau paj ba teu la khnyum yu Moses kide yong nin sedi ayu. Teu la duai ha utrai. Teu trai la pen iu ding yu. Yau ba haba ula bread ha kita ki Kita ki ken kila bang. Hang ni yu i ba gladon ka jingja. Hadian bagi kon Israel kila mino dari Egypt. Bat kila da banyak lembah ka duri basau. Kladon ka jing lek kemen, ka jing risa, ka jing shat kemen, ka jing aingo ru U Blei. Andre hadian kat tu kat ni ka jing ai lenti. Ba kila i ka kamba ka bakrau. Kila poya ka jaka, bat kila yo ya ka bandi. Andre bagi di ya ka ka kalong ka kthang. Tadi nak dah khot je kata jaga kamara. Pada bagi di kita kimla bandi. Bad kilas dang ya ban kunyum yu Moses taga baong. Ya ke ingin di kumlongin di namar ka kalong ka kthang. Dihenrei U Blei ula pendi hau Moses sabo Moses ula kelina utrai ke ban le. Utra la pen yu Moses kata kalong bon bread yu ding ha kata ka Pada kamba kala jah dien bo Moses la bread yu tau ding ha kata ka kata ka ka bakthang kala kalabang. Tiga bandingkong ka jingi kai na ka ni ka jingi thu kalong ba hot ki kamba ke jong Blei ki jah ka jing ka jongi. Ringi don kaman kan mau ba ka jingi lenti kadon ka por ngi dan hajrong lom. Kadon ke por iya lembah kitam. Tadi nak tak dau ki kamba lese kabangi yo imenen. Hagajinya lenti insong tu ba pleng mentarung gidon kam ya ke kamba. Haman la ke por jong ke jingem gidon kam ya ke kamba. Gidon kam ya ke jing snake jong Blei. Gidon kam ya ke jing ai ke jong. Pergi kon Israel abaki ya lenti na riklau. Hoi kelai ke kamba Henry kat pegirang ya lenti kirang don kam susu banyu ke kamba U Blei haga jing jong abat jong piru nyai ngo U Blei na ke bentai ke butra lo le ha ki por ki blai no ring don kam ban ken ma bangi don kam U Blei haman la ki por kan don ke por ya ke bangi ya leng ba ke jing kemen kadon pat ke por ke bangi ya leng ba ke jing kthang habang iya lang baga mara haga jingem. Ken mau ga baningkong yum day ban knyum. Namar ga jing knyum kam pen sung bahai U Blei. Ga ba aviran kam ban ken mau U Blei shimla ino. Baru Blei ino. Namar ki kular ga jong Blei ki long ki ba hoit but amen. Lesi ga jing alenti ga jingem ka jong pi hoit fla yo ga jing penem. Fla yo mat ga jing bahai ga jong Blei. Rea ka jingi lenti kawan ka jingi syam ka wafim parjuk mi lenti benshua kawan ka jingi kawan ka mara ka jingi ka jongpi de hagani ka singi ka bamenta filan ka man kan mau haba pi pai kmat show Blei kumba Moses u pai kmat show Blei U Blei unjuba pi ka jing duai ka jongpi bar hadian nang tangi i ka nuksa haga ba Moses ula bread yu ding ha ka ni ka ka bakthang. Diu ding yang na ka benta ka ding pna. Namaru Jisu Christ haba kieu halor jong ka ding pna. Ula ba no ya ka jing kuslai. Ula ba no ya ka jing skosi. Ula ba no ya ki pop jongi. Ula ba no ya ki jing leran. But baro ki jing mong ka jing kthang ka jing shitom ha ka met ka jing uhi. Dia bangi syab bakani ka ding pna kan wana ka jing ka jungi kata ka bakthang kan ka latiang
Tadi nak daw ni kasi ko benta. Pediang ye kamba ke U Blei. Leng ba ding pna haba pipet sya ding pna di kasi ke kamba kanja. Itu Blei ke jing sok lorin kat ba pi di kasi baru gawe. Perwanam klat U Blei ye jepi kumba pilong. Amen.